ka sorkar jala Meghalaya hapok ka jingyalam u konrad ke sangma haka arbusan terit unai lur jong usnem arajar besan kala hukum ya kino ki batre ad hoc nadu usnem arajar nyam deban no ya ka kam jongki halor gane u presiden jong ka Voice of the People Party u Arden Milar Basemoy ulat ho da ka sithi sya u menti rang ba ka jala u konrad ke sangma halor ka phang ka sithi ba ula persya ya ka hukum jong sorkar ban be kam ya ki nong tre ad hoc kat kum ka sithi u Arden ulaong ha ka jing sisya deban wat kila kalenti ban penskem ya ki nong tre ad hoc ki bala tre la sakri ya ka kam sorkar da ki pheu teli kisnam Henry kane ka jing simra jong ka sorkar ka bam siu ya ha bat ka bam siu sohok ya ki nong tre namar ki nong tre ki bala tre da ki pheu teli kisnam bat kilala ban penbiang pendap ya ka jing don kam jong ki ha ka jing impaman kasngi shu kat kum ka sithi u Arden ulaong deban vieng no ya kani ka hukum jong ka sorkar kani ka jing bentip kat kum ka sithi balayo na u Arden to perlok phia sengap kumno halor ka sithi jong konrad sangma bat ka sithi jong u Arden tanggane ka jing bentip jong nga sapi khublei sibon